Play Pibaro, Ipinang Subhai Pi, Sakit Kami, Bakikubo, Baman Kasi. Menteri Ketenat Social Welfare Kermen Shilla mentak singiu laong baka Office Deputy Commissioner kan hab ban Bishar Shuwa ban Aiser Not Scheduled Tribe yaki priyo ki ba Jait ki badai ki khasi. Laban kedau badang shen ko Office Ketenat Social Welfare kalapin mi ia ke hukum ban penstet ia ke jing IST certificate yaki badai hok ban yo. Kani ke hukum na ko Office Ketenat Social Welfare kam day na kabenta ban I certificate ST no yaki ba I jait pa Henry kaday tang na kabenta ban kintu ban pinstet ban I certificate ST kam kloy yaki ba day hok ban yo. Habakali hatu kani ka hukum na Ketenat Social Welfare kam kta ya ke jingtray kam ka Khasi Hills Autonomous District Council na kalyang Kermen Shilla ulaong baka ni ka hukum kaday tang nakabenta ban kampen kloy ya ka jing ay sernot ST ya ki baday hok ban yo namar wat ka office DC kan hab ban Bishar Bniah Shuwa ya ki kot kisla ha Shuwa ban ay sernot ya ki khasi ba ay Jait pa ni hapit mo ya ke ek jinsio jong pai ba namar hangni ni hap involve ya baro kam tam ki stakeholders ki prolog ki ba don ki ba khamshim phang ni namar lada ka sarkar hi kan shimi ka rai without consultation without consulting ni ki be kala ban long ke ek ba persha ki pai ba so ya kan ni so de ban ong ba lada ka sarkar ka de ban shimi ka rai ban ai ka rai ka ba khadu. If it is only one, then they ban consult but keep by batch one. My view is that the majority should be no uplet kat kum ke jing don jong majority. Maka we should do that. We are here for the public. Jing sio junga marwe ngana mala hi ban ai ke jing sio ni mat hangning di hapet ya bubun balang. Ke jing kwa jong jong state no shong jong state jong hi bro the way. Lada ke majority ke orang bahab ai tinggi ngin mulai ban khang lada ke majority ke orang ba di ban ai we have to follow as per the majority and plus ke ba balong genuine khang ban yada ya ke jai pu chung ni ta ti don kam ha kumnu ni yada ya ka so we have to study thoroughly khang ba kan long ke jing do no ke step kham tan ni jai pu chung ni that is my views ni clip ai ka driver ngi la ai ka rights ni ki briu ki ba ai check pa bikin yo ka certificate schedule right nothing mention na yang jo ba jumi renalian jumi bung kwa ba ye ki to ki ba long genuine ka kam ke de ban bang kloi kana bikin la ban pandon kam ni ki certificate otherwise ban ong ban ai ki ta ki ba ai check pa ngi la ban shin kuno right from our department re deputy commissioner you don't laka jong banta ban pe ban scrutinize ye ki paper ada ki paper jong ki long ki babiang then he will be issue ada ki paper ki long ki babiang then reject me so he is authorized ban reject me but he meiru imla ban take a call ban ai ki bam don ki bam de ban ai he has to study it thoroughly kana bukan long ke ek ba pensil si ye ga jing sneu jong ki pu jong so I think he also has to be very careful, all the deputy commissioners.